Umran yang Bernai Sports Club kalayo pin no ya Kalumpong ya lekai football ki Inter Village Knockout Football Tournament arjar arpulai. Kabauba ADG Kharbani uway na ki samla rangba na karib hoy ubajuya kershan but Ayman siya miki kun samla ha ki babuan ki binta ulapoy ban saki lang ha katay kasngi kut ya katay Kalumpong kum ukong san ha jingdon lang uba Stephen Kharbani rangba shnong Umran yang Bernai haringkat bat ki de ki rang ba ki blaya don lang ki bakin thobi uba pateng marsing uba juban swear uba Vicky Milim ngap bat ki we ya katay Kalumpong la stang na do ka ar pusaw trik jilio ajar pulai ha ka ba hado kumba saw pusaw tili ki kinhon ya lekai ki balaya shim benta ha katay Kalumpong bat na kitay ki saw pusaw tili ar tili ki kinhon ki la poy ka jinga kon final Mauling Kong SC persya ka patrim SC Kajinga kon final hapadeng kitay ki artili ki kanhon kala long kaba itanat bat kabaya khan kabaha ka kala step ka patarim SC kala yo man pinki ya ka jar beningkong bat ha ka kala miet kata ha ka minute ka bakado hamau lingkong SC kala yo man pinki ya ka jar ka baar kaba ka jinga kon kala poy sya ka jinga draw kaba ka tay ka jing kon final hapadeng kitay ki artili ki kanhon kala poy sya ka jinga shot tiebreaker ha kaba ka patrim SC kala yo ban tap goal kham bon bat ra sundon ya ka nam la do bat khur sundon ya ka khusnam da ka song pisa ka balai pho hajar tingka ringkar ka trophy bat ka Maulingkong SC kum ka kanhon ka bawan baar kala yo ra ya ka song pisa ka bakhat san hajar tingka haringkat ba ka trophy Kumu kongsan habaya keren bat uba ADG Kharbani ulo ong haba sakhi ka dong rib hoi ka lakio bha ka liang ki kamele kai ba pher kham tam ha ka football ka lakio bha Henry ka ba sosi pat ka long bat tan hado menta ka rib hoi kam pat don ye ka stadium lan ye ka madan ye le kai ka ba paka ka ba ha ka jo ka por ula kenturu ya ki nong mi khmat na rib hoi ba kentre shitam bat pun urlong no ya ka jing ang nuat ki pat ba ka dong rib hoi ban pinyo ya ka stadium lan ye ka madan ye le kai ka ba paka om ban chukut tang ha ki jingkular ha ki por election bat ha ki we de ki san Laso ban ay kublay kerpang yi namar ba man la kapor ka ba ngi yi ba ijuan hangne ha maran jingi la da ka sports club lani sing samla idon kam yi de kublay shibun ba idi ya ka jing ba ka jing subun ka jong pi namta ki national Ipai kajing lekai football kelade ke bangi Jukren nakapor sakapor kelade kajing lekai kepalalat longdo long snam ha ka society ke jongi namar balai ngong gumta bah de tang ka football ke ba ngi ngau tanat banpet hadu upna hadu ustamla hadu sirangba nadu ba ngami hakiran san kum bangadang long seng balang inong kit kam snong ngijulet sibun ki program pat ke program ngijuong namar nga ngamdon kasap kabangani lekai ndre ngadon pat kasap kaba ngan pinsingai man ai men sim mi pi iwe ikat sya bingile ngiong bangi ai men sim be kat bangi dang ai men sim na baro kiliang kita ki nong pet kai kumpanga ki bangi ju ai men sim na kapor sya kapor bat kin tieu ye kun samla jong kathan jongi abangi pai ya ke jingi le kai ngilakio ngimla panong mangim ngimkio nakasnong haka district haka state haka national ngilakio haka jingi le kai hendrei lakata postnem balai pat kadong kathan ri bhoi jongi ngimpat yo ya ka studium kaba paka kata ngidi banbu jingkeli ngimla ban chui ai men sim sa da ki post nem hodo ba kamadan ki phlang ki lalut kata ka studium bang ide ban yo ngimyo kani kade ke benta ka bang akerpat kumunong chong snong jong kini ki than jong kom sning jong ka than riboy hi baro ka we bangin yakit jingmut bangin pasyao yakinong mi khmat jongi bakidei ban tre sitom bangin yo no yaka studium kababet kababiang na banta ikon samla ki jongi balai ngong gumta ba ngemdei ban pet liang ngemdei ban pet tang na banta bangin yo ya kata kejing mentoy jong ki khon samla jongi ngengej scam
bahaki por election bon sien ki kandidat kiyo ban penpau yak ta jing trei kam jong ki hae ki rensan football bangin dawan hakabor ngin penyo ap kita ki ke studio ngin penyo kita bon ki ki jing kular te kadai pat kani ka rensan balai nga onggum ta baklem dai pe parti nai pe NPP nai pe UDP nai pe Kongres bangin ya kentu ya kinong mi khmat ki jongi bakidei ban ai ya ke studio ka babet kemadan umran kaladi kemadan ka ba kamju lachu baklem dai le kai football lat kawai sakawai kat ni kemadan ketiru nriyele bet nomor balai kim don kita kiba don ke jingkit khle na menta bat penbet penbiang tika syong hanga hapi mangin kentu banwanra ya kata ban pensngau ya kita kinong mi khmat bakila banwanra ya kata ke studio nani ke jakai le kai na menta ki khun samla ki jongi